Haleluya. Ka shithi Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 4. Shithi Paul sha ki nong Rom, lynnong kaba 8, dkhot ba 4. Khnang ba ka hok kaba da ka hukum yn pyndep ïa ka ha ngi ki bym ïaid katba kum ka doh, hynrei katba kum u Mynsiem. Ka khubor ka dei, kumno la pyndep ïa ka hok kaba da ka hukum ha ngi? Kumno la pyndep ïa ka hok kaba da ka hukum ha ngi? Kane ka dkhot ka ong, khnang ba ka hok kaba da ka hukum yn pyndep ïa ka ha ngi kiba ïaid ym katba kum ka doh, hynrei katba kum u Mynsiem. Ka mut, ïa ka hok kaba da ka hukum lah ban pyndep ha kito kiba ïaid da u Mynsiem. Hynrei ka jingkylli ka mih pat, kiei kita kiba ïaid da u Mynsiem, ym da ka doh? Kumno ngi lah ban ïaid da u Mynsiem? Ngi lah ban ïaid da u Mynsiem ynda haba la pyllait ïa ngi na ka hukum. Okay, ka lynnong ba 7, ka dkhot kaba 6, ka ong kumne. Hynrei mynta ba la pyllait ïa ngi na ka hukum, ba haba ngi la ïap sha kata kaba la jubab ïa ngi, khnang ba ngin ïoh ïaid ha ka jingthymmai jong u Mynsiem, lane ha ka jingthymmai jong ka Mynsiem, hynrei ym ha ki jinglong rim jong ka dak. So kumno ngi lah ban ïaid ha u Mynsiem? Ngi lah ban ïaid ha u Mynsiem ynda haba la pyllait ïa ngi na ka hukum. Ngan pule biang dkhot ba 6, lynnong ba 7. Hynrei mynta ba la pyllait ïa ngi na ka hukum, ngin ïoh shakri. Khnang ba ngin ïoh shakri ha ka jingthymmai jong ka Mynsiem, lane u Mynsiem. Te kumno ngin lah ban ïaid ha ka Mynsiem, lane ha u Mynsiem? Ngi lah ban ïaid ha u Mynsiem ynda haba la pyllait ïa ngi na ka hukum. Na ka jingkylli ba bud ka dei kane. Kumno la pyllait ïa ngi na ka hukum? Mano ba pyllait ïa ngi na ka hukum? Ba pyllait ïa ngi na ka hukum dei u Jisu. Kumno? Da ka jingïap jong u. Ka lynnong ba 8 biang, ka dkhot kaba 3, ka dei ka jubab. Kumno u Jisu pyllait ïa ngi na ka hukum? Ha ka lynnong kaba 8, dkhot ba 3, ka ong kumne. Namar ka hukum ka long, namar kaei kaba ka hukum kam lah ban leh, sngap ha, kaei kaba ka hukum kam lah ban leh, namar ba ka long kaba tlot da ka doh, U Blei u la phah ïa u jong u Khun ha ka jingsyriem jong ka doh pop, bad namar ka pop u la pynrem ïa ka pop ha lade. Kumno u Jisu u pyllait ïa u briew na ka pop? Ka dkhot kaba 2 ka ong kumne. Namar ka hukum jong u Mynsiem jong ka jingim ha u Khrist Jisu ka la pyllait ïa nga na ka hukum jong ka pop bad ka jingïap. Namar kaei kaba ka hukum kam lah ban leh, namar ka long kaba tlot ha ka doh. Ka hukum ka long kaba tlot da ka doh. Ka mut aïu? Ka mut kumne. Okay, okay, ngan ong ne. Balei ka doh ka long kaba tlot? Ha kane ka ktien hangne doh, ka thew ïa kane ka doh. Ïa ka met, ïa kane ka doh jong ngi. Kam da thew eh ïa kane ka met kaba lah ban ktah, hynrei ka dei ka, ngan ong kumno, da ka ktien Greek ki ong ïa ka ka sarx. Sarx. So, ka dei kaba kynja doh, ngan pyndonkam ïa ka ktien. Balei ka hukum ka long kaba tlot? Namar ba ka hukum ka dawa na kane ka doh kaba tlot. Balei kane ka doh ka tlot? Namar ba ka don pop. Ka doh, balei ka tlot? Namar ba ka don pop. Te U Blei ruh, te U Blei u la phah ïa u Khun jong u, ka mut u Jisu Khrist, u la phah ïa u Khun ha ka dur jong ka doh pop. Ka mut U Jisu u shim na ka rukom jong ngi, u shim ïa ka doh. Da kane ka doh kaba ngi don. So U Jisu u shim, u wan ha kane ka dur, u wan da ka rukom u briew. U wan beit da ka rukom kum u briew. U shim na ka doh bad ka snam. Na kata ka daw la khot ïa ka ha ka rukom ka doh pop. Ha ka rukom ka doh pop. Ka khlem ong U Jisu u wan ban kup, u wan ban kup ïa ka, u wan ban, no, ka khlem ong U Jisu u don pop. Ka ong U Jisu u wan ban shim ïa in the likeness of sinful flesh, ha ka dur, ha ka jingsyriem jong ka doh pop. Kaba mut U Jisu um don pop. U Jisu u khlem leh pop, um don pop. Tang ba u wan ha ka dur jong kane ka doh pop. Namar u dei u briew. So u kup ïa ka doh briew. Te namar ka pop, ka Baibl ka ong u la pynrem ïa ka pop. U la pynrem ïa ka pop ha ka doh. Ka mut U Jisu u la dep pynrem ïa ka pop ha ka doh. Kumno u pynrem ïa ka? U pynrem ïa ka pop da kaba u ïap sha ka. Na ka lynnong kaba 6 dkhot kaba 10 ka ong ba haba u ïap, u ïap sha ka pop shisien. So U Jisu haba u ïap, u ïap sha ka pop shisien. Lynnong ba 6 dkhot ba 10. Haba U Jisu u ïap, u ïap sha ka pop. Haba u ïap sha ka pop, u pynrem ïa ka pop da ka jingïap jong u. So da ka, kumno u pynrem ïa ka pop? U pynrem ïa ka pop ha ka jingïap jong U Jisu. Kumno u lah ban ïap? Namar ba u wan ha ka doh. Okay? Ka doh kaba u briew u shim, ka dei ka doh kaba, no, kaba don ha ka ïa ka jinglah ban ïap. Te, now, ka don ha ka ïa ka jinglah ban ïap, mynta ngin ïa peit kumno U Jisu u pyllait, kumno U Jisu u pynrem ïa ka pop. Kumno U Jisu u pynrem ïa ka pop? U pynrem ïa ka ha kane ka dur. Sngap ha, u pynrem ïa ka pop ha kane ka dur da ka jingïap jong u. Hynrei donkam hi pat ban batai kumno, jia aïu ka jingïap, kumno. Phi dei ban sngewthuh ba nyngkong ba kaba ai bor ïa ka pop ka dei ka hukum. Kaba ai bor ïa ka pop ka dei ka hukum, kaba pynshong khet ïa ka pop ka dei ka hukum. Ha ka lynnong 6 dkhot 14 ka ong, naba ka pop kam don bor shuh halor jong ngi, namar ngim long hapoh ka hukum, hynrei hapoh ka jingaiei. Ka mut kiba don hapoh ka hukum ki pynshong khet, kaba synshar ïa ki ka dei ka pop. U Paul ong ngim long hapoh ka hukum, ka pop kam don bor halor jong ngi, namar ngim long hapoh ka hukum. So hapoh ka hukum ka pop ka synshar. Ym dei tang kata, lada phi pule lynnong ba 7 dkhot kaba 8 ka ong kumne. Namar haba khlem hukum ka pop ka long kaba ïap. So ka pop ka long kaba ïap, ka mut ka pop ka long neutral, ka pop ka ïohthiah, ka pop ka long ka bym larkam, ka bym treikam, ka bym lah ban trei ïa la ka kam jong ka haba ym don ka hukum. Ka mut kumne, khlem ka hukum, khlem hukum ym kheiñ ïa ka pop, ym ñiew ïa ka pop haba ym don ka hukum. Nga khlem ong, nga u Paul biang ha lynnong ba 5 dkhot 13. Namar haduh ka hukum ka pop ka la don ha pyrthei, hynrei ym shym ñiew ïa ka pop, ym shym la ñiew ïa ka pop haba ym don ka hukum. Kaei ka pop? Sngap ha, kaei ka pop? Ka pop em, ka dei ka jingryngkang ïa ka hukum. Lada ym don hukum, ym don ka pop. Nuksa, man ha kane nga ïaid no entry na kawei ka surok. Ha kata ka surok, ka dei ka surok kaba ju ïaid, ngan ong no, ym dei ka surok kaba don no entry. Te lah ban ïaid, lah ban ïoh, leit ka wan, leit bad wan na kajuh ka lynti. Hynrei ki pulit ki buh ïa ka no entry man ha kane, te nga pat nga ïaid na kata ka surok kumba ju ïaid hi, ngam poi kynmaw ïa kata ka no entry. Nga ïaid na kata ka no entry, nga shah bat. Shah bat leh aïu mynta, ngan hap ban leit sha thanat. Poi thanat nga hap ban siew ïa kato ka, nga hap ban siew ïa kato ka, ïa ka fine. So u Paul u ong kumne ha ka lynnong kaba 4 dkhot kaba 15 u ong, haba ym don ka hukum ym don jingpalat. Haba ym don hukum ym don jingpalat. Lada ym don no entry, nga khlem leh palat ïa kano kano ka aiñ. Nga khlem leh palat ïa kano kano ka hukum. Ka hukum ka dei no entry. Mem dei ban leit na kane ka surok. Ka dei no entry. Lada nga ïaid, nga la leh pyrshah ïa ka hukum. Bad ka u Paul ong, haba ym don hukum, ym don jingpalat. Ka jingpalat ka don tang lada ka don ka hukum. Tang lada don ka aiñ. Kaei ka aiñ, ka aiñ ka dei ka no entry. Nga ïaid, la ka ïaid, nga shah kem, nga shah rah sha thana. Poi thana hap siew fine. So, haba ym don ka no entry, ïaid ym don ba bat, namar ym don jingpalat. Okay, ym don jingpalat. So, kaei kaba u Paul u kwah ban ïathuh ka dei kane, naba ka hukum ka wan, ka pynkhie, ka pynmih ïa ka jingpalat. Namar haba ym don hukum ym don jingpalat. So ka jingpalat ka don tang haba don ka aiñ, tang haba don ka hukum. Na pule lynnong ba 7 dkhot kaba 10 ka ong kumne. Okay, ka lynnong ba 7 dkhot kaba 9. Nga long uba im, ka mut nga long uba free. Nga ïoh ban leit free beit. Nga laitluid, leit bad wan na kajuh ka lynti. Nga long uba im khlem ka hukum shisien. Hashwa ba ki buh no entry, nga long free, nga lah ban ïaid na kata ka lynti. Hynrei ynda ba ka hukum ka don, ka pop ka khie im, te nga ïap. Ka mut kumne, ynda ba ka no entry ka don, ka pop ka khie im, ka mut ka pop ka don. La shem ïa nga uba leh palat. Haba don no entry, nga leit la ka leit, la shem ïa nga u nongleh palat. Bad haba la shem ïa nga u nongleh palat, u Paul ong nga ïap, ka mut nga shah kem, nga shah leit thana. Te hynrei, sngap ha, lada ngi pule sharum, dkhot ba 12 ka ong kumne. Ka hukum hooid ka long kaba khuid, kata ka adong ka long kaba hok, kaba khuid. Bad kaba bha. Sngap ha, ka hukum ka long kaba bha, ka hukum ka long kaba khuid, ka hukum ka long kaba janai. Kaei ka jingeh, ka jingeh kam dei ka hukum. Ngan ai phi kawei ka nuksa bad nga ngeit ngan sah hangne bad ngan kut ruh hangne, nga ngeit kan shai. Lada phi pule shuwa ïa dkhot ba 14, nangne ngan sdang. Dkhot ba 14. Naba ngi tip ba ka hukum ka long kaba kynja mynsiem, hynrei nga nga long uba kynja doh. Ïa uba la die noh hapoh ka pop. U Paul ong kumne, ka hukum kam dei ka hukum kaba bakla. Ka hukum ka long kaba kynja mynsiem, tang ba ma nga pat nga long uba kynja doh. Ïa uba la die noh hapoh ka pop. So, nuksa ong noh da nga mynta to. Nga dei u briew uba la die hapoh ka pop. Lada la die ïa nga hapoh ka pop, ka mut ka pop ka long ka kynrad jong nga. Nga dei u mraw jong ka. Namar la die ïa nga ha ka. So mynta ngam lah ban leh katba mon, ka dei ka, ngam lah ban leh katba mon, mynta ka don ka pop. Kaba long ka kynrad jong nga, nga dei ka mraw. Nga dei u mraw. Ka pop ka long ka kynrad jong nga. Katba ka ong, ïa kata nga hap ban leh. Bad ba phin sngewthuh ïa kine kiei kiei, sngap ngan pule phi shi kiwei ar tylli ki dkhot. U Paul u kren ïa shaphang kane ka jinglong mraw hapoh ka pop. Ha ka lynnong ba 6 ka dkhot kaba 17. Nga ainguh ïa U Blei ba shisien mynwei ngi la long ki mraw jong ka pop. Shisien mynwei phi la long, u thoh ïa kane ka shithi sha ki nong Hebru ong, shisien mynwei phi la long ki mraw jong ka pop. Hynrei phi la kohnguh naduh ka dohnud ïa kata ka jinghikai, ïa kaba la pyllait sha phi, ïa kaba la aiti sha phi. Ba haba la pyllait ïa phi na ka pop, phin ïoh long mynta ki mraw jong ka hok. U Paul ong shisien phi long ki mraw jong ka pop. Phi tip kumno ki briew ki long ki mraw jong ka pop? Ki long ki mraw jong ka pop namar ba ka hukum ka wan. U briew u lah ban long mraw jong ka pop tang hapoh jong ka hukum. Haleluya. Sngap bha. Now, ym dei tang mynta, u dkhot ba 22 ong, hynrei mynta ba la pyllait ïa ngi na ka pop. Mynta la pyllait ïa ngi na ka pop. Ngan batai ka mut aïu kane, kumno U Jisu u pyllait ïa ngi na ka pop. Kumno u la pyllait ïa ngi nyngkong na ka hukum, u la pyllait ïa ngi na ka pop. U pyllait ïa ngi na ka pop da kaba u pyllait ïa ngi na ka hukum. Namar hapoh u hukum phi dei u mraw jong ka pop. So nga dei u mraw ïa uba la die noh hapoh ka pop. So mynta ka pop ka long ka kynrad jong nga. Sngap bha, mynta ka pop ka long ka kynrad jong nga. Ka long kumne. To ngin pule naduh u dkhot ba 7, no, ba 7, u dkhot ba 7. Ki briew ki bym sngewthuh ïa ka jinghikai jong nga. Number 1, mynnyngkong ki dei ki briew ki bym ju pule Baibl. Kiba ar ki dei ki, wat lada ki pule, ki pule shisien lano, shisien arsien laisien lehse shi taïew. Lane miet step man ka sngi shuwa ban thiah, hadien ba la khie na jingthiah. Lane wat lada ki pule makna ka don ka jingkah dohnud jong ki, kim shai. Ki briew ki bym sngewthuh ïa ka jinghikai jong nga, dei ki briew bym ju pule Baibl. Namar kaei kaba nga hikai, nga pule beit na ki dkhot Baibl. So, katkum u Paul, u Paul u kren shai 100% ba la dep pyllait ïa ngi na ka pop. Kumno u Jisu u la pyllait ïa ngi na ka pop, kata ka dei kaei kaba ngin ïa peit mynta. Ngin pule lynnong ba 7, dkhot ba 7. Kumno te ngin ïa ong ba hato ka hukum ka long ka pop? Em, haban da lei lei ruh em, ym dei kumta. Ngam shym la tip ïa ka pop. Hynrei da ka hukum, ka mut, da ka hukum long ka jingtip ïa ka pop. Ka mut nga tip ïa ka pop namar ba ka hukum ka wan. Lada kam don ka hukum ngam tip ba ka dei ka pop. Lada ym don ka no entry ha kano ka jaka, kam dei ka pop ïa nga ban ïaid na kato ka surok. Ba ka don ka no entry, na kata ka daw ki sa bat ïa nga bad phah ïa nga sha thana. So da ka hukum long ka jingtip ïa ka pop. Ngam shym la tip ïa ka, namar ngam shym la tip kumno ban i kwah. Lymda ka hukum ka ong ïa nga men ym i kwah. Sngap ha mynta. Lada nga la dep pule dkhot 12, ka Baibl ka ong ka hukum ka long kaba khuid. Hynrei ka hukum ka long ba khuid, hynrei nga te la die nga sha ka pop. Nga long uba laitluid, nga long uba laitluid, nga long uba im hashwa ka hukum. Hashwa ka hukum nga long uba laitluid. Hynrei ynda haba ka hukum ka wan, ka pop ka khie im. Now, nga kwah ban batai ïa kata, ka pop ka khie im haba ka hukum ka wan. Dkhot 11 ka ong, namar ka pop haba ka la ïoh daw, haba ka la kem daw, haba la ïoh kabu da kata ka hukum, ka la shukor ïa nga bad ka la pynïap ïa nga. Mano ba pynïap? Ym dei ka hukum, ba pynïap ka dei ka pop kaba don ha nga. Ka long kumne, ngan ai nuksa mynta, ka long kumne. Nga dei, shu mynta nga, ka kynrad jong nga ka dei ka pop. Okay, ka kynrad jong nga dei ka pop, bad nga dei ka mraw, nga dei u mraw jong ka pop hapoh ka hukum. To, ka hukum ka long kaba khuid, sngap bha, ka hukum ka long kaba khuid, ka mut kumne. Ka hukum ka long kum ka kali, to ong noh ka kali kaba thymmai, namar ba ka hukum ka long kaba khuid kaba bha, to mo. Ong noh ka hukum ka long ka kali, ka pop ka long ka driver. Hello? Bad ma nga, nga dei u mraw jong uta u driver. Ka pop ka long ka driver, ma nga nga long ka mraw jong kata ka driver, ka hukum ka long ka kali. Ka hukum ka dei ka kali. To mynta, kaei ka jingthmu jong ka kali, sngap bha. Kaei ka jingthmu jong ka hukum, mynta ngan batai, kaei ka jingthmu jong ka kali. Ka dkhot ba 10 ka batai, ka ong kumne, kata ka hukum ïa kaba la buh khnang ban ïoh jingim, la shem pynban ba ka wanrah jingïap. Kata dei dkhot ba 10. Mut kumne, ngi thied kali, nga thied kali, khnang ba la ïoh, khnang ba ban suk ka leit ka wan. To nuksa mynta, nga kwah leit Shillong, nga thied kali. Hynrei ngam nang ban ñiah, mano ba ñiah, kynrad jong nga. Ngam lah ban leit trai khlieh ïa ka kali, dei kynrad jong nga. So, ka kynrad jong nga ka kyrteng ka pop. Ka kam jong ka pop ka dei ban pynïap. Sngap bha. Ka kam jong ka pop ka dei ban pynïap. So ka kam jong kato ka driver, ka kam jong uto u driver ka long ban pynïap. Hynrei ban pynïap ïa nga khlem ka kali kam lah. Sngap ha? Khlem ka kali ban pynïap ïa nga kam lah. Ka jaituh, namar ka dei ka pop, te mo ka jaituh. So ka jaituh ka shu thiah sngi. Ka ïap ha jingthiah. Mar shu dep thied kali, sngap ha. Mar shu dep thied kali, ka khie thiah ka pop. Phi tip balei? Namar ba ka dei ka driver, la ïoh kali mynta ka kmen. Ka khie na ba thiah, nga ong to ngan leit sha Shillong, ngam lah ban ñiah da lade, da lade ngam lah ban ñiah. Namar ka dei u mraw. Ka ruh ka dei ka kynrad kaba jaituh, ka kam jong ka ka dei ban pynïap ïa nga. Tangba kam lah ban pynïap ïa nga khlem kali. Te mynta la dep thied kali, ka shim ïa to ka kali, mynta ka ïap. Mynta ka ñiah. Now, ngan ong ïa phi, kaba ngan ong biang sa kane kawei, ba phin kham shai. Kaba kham phylla shuh shuh ka dei kane. Ba kato ka pop, kato driver kaba dei ka pop, kam lah ban ñiah. Okay, kam lah ban ñiah. Driver kam lah ban ñiah. Ka kali kaba thymmai, kaba best. Nga ruh nga dei u briew uba biang. Tangba ka kynrad jong nga ka dei kato ka pop. So nga leit Shillong mynta. Ka kam jong uto u driver ka long aïu? Ban pynïap ïa nga. So ka shim ïa kato ka kali ka ong shong. Ngin leit Shillong. Mynta leit Shillong, start nangne to. Kam nang ban ñiah, kam lah ban ñiah. Namar ka dei ka pop, okay? So, kam lah ban ñiah. Shu buh mynta, wat lada ka pyneh doh ïap doh im, ngi poi sha Dohmawryngneng. Na Jowai sha Shillong, poi ha Mawryngkneng. Tyngkhuh lane hap sha riat lane ïap. Bad ïap hangta. Namar ka kam jong ka driver kaba ka dei ka pop, ka dei ban pynïap ïa nga. So ka buh ïa nga hapoh kato ka kali thymmai, kaba best ka kali. Ka ñiah ïa nga ban poi Shillong. Kata dei dkhot ba 10. Kata ka hukum ïa kaba la buh khnang ban ïoh jingim. Okay, ban pynpoi Shillong ïa nga. Hynrei nga shym pynban ïa ka ba ka wanrah jingïap. So ka pop ka dei ba dei ka driver, ka shim ïa ka kali, ka pynïap ïa nga. Ynda hap, ka pynïap ïa nga ynda poi Mawryngkneng. Ka noh sha riat lane accident, te ïap hangto. Ngan pule biang mynta naduh u dkhot ba 8. Hynrei ka pop haba ka la kem daw da kata ka hukum. Kumno ka pop ka kem daw? Kane ka ktien kem daw ka dei, kane ka ktien kem daw ka mut shim kabu. So ka pop ka shim kabu da ka hukum. Ka mut kumne, ka pop ka thmu pynïap ïa nga, kam lah pynïap ïa nga tang ba mar shu ïohi ka kali, ka shim kabu, mynta la ïoh kali em mynta. Thmu ban leit shaei? Sha Shillong. So ym lah ban ïaid da ka kjat, ym lah ban leit. Dei ban leit da ka kali. So mar shu dep thied kali, ka pop, ka driver, ka khie im, ka kmen. Ban leh aïu? Ban pynïap. Namar kata dei ka kam jong ka pop. So ka la ïoh kabu, ka shim ïa ka kali. But and wrought in me all manner of coveting. Coveting, ka wanrah ha nga ïa kata ka jingkwah brai ba bun jait. Kaei kata em ka jingkwah brai ba bun jait? Kato ka kali haba thied, kam lah ban shu ïaid hi. Ka dawa ka ong sei pisa thep phniang. Thep, namar khlem phniang phim lah ban leh. So thep phniang, ai leh ïa ka tayar, leh kane katai. Lane pynshna ïa ki seat, modify ïa kane kumta ter ter. So mano ba dawa? Ba dawa dei ka pop. Kaei kaba dawa, ka dawa aïu? Ka dawa ïa ka jingïap. Me dei ban ïap. So ka shim ïa ka kali, kaba nyngkong, kaba pynïap, kaba ka leh ban pynïap ïa nga, kaba nyngkong ka pynïap ïa nga ka dei, sei ka bai kali thep petrol. So i lut hi. Okay, now. Namar khlem ka hukum ka pop ka long kaba ïap. Khlem kali, sngap ha, khlem kali em, kato ka pop kam ïoh daw ban pynïap ïa nga. Kam ïoh daw ban, kato ka pop ka ïaid thiah ha jingthiah, ka ïaid thiah sah. Okay? Khlem ka hukum ka pop ka long kaba ïap. Now, Lada phi pule sharum, dkhot ba 13, to ngan pule dkhot ba 13. Oh, okay, dkhot kaba 11 shuwa. Namar ka pop ka la, haba ka la kem daw da kata ka hukum, ka la shukor ïa nga bad ka la pynïap ïa nga. Mano ba pynïap? Ym dei ka kali, ba pynïap dei ka pop. Now, dkhot ba 13. Hato kata kaba bha ka dei ma ka kaba pynïap ïa nga? Te jubab bad phi. Kaba bha ka dei ne ba pynïap? Ka kali ne ba pynïap phi? Em, ym dei ka kali ba pynïap. Ba pynïap ka dei ka pop. Kata dei ka dkhot ba 13. Ka dei ka pop. Khnang ba yn ïoh pynpaw ïa ka ba ka dei ka pop. Ka wanrah ïa ka jingïap ha nga da kata kaba bha. Mano ba pynïap? Ka dei ka pop. Ka pynïap ïa nga da kaei? Ka pynïap ïa nga da kata kaba bha. Kaei ba bha? Ka kali. So ka pop ka la pynïap ïa nga da kata kaba bha. Khnang ba ka pop da kata ka kali, khnang ba ka, da kata ka hukum, khnang ba ka pop da kata ka hukum kan ïoh, ngan ong no, might become exceedingly sinful. Kan ïoh, khnang ba ka pop kan ïoh kabu ban roi bylliñ ha ka pop. Ka mut kumne, khnang ba kato ka pop kan ïai, khnang ba ki briew kin tip ba ka dei ka pop, ka shim ïa kato ka kali pynïap ïa nga. Ban pynïap ïa nga ka dei, ym lah ban shu pynïap kumto, ka donkam ïa ka kali ban accident ïa nga, khnang ba ngan ïap. So ka wan kit ka kali, kata ka dei ka dkhot kaba 13. Lada phi pule ka da kata ka illustration, da kata ka example, da kata ka nuksa, phin shah ka. So ka kam jong hukum ka dei ha jingshisha ban buh, ban pynpoi shalong ïa nga. Kata dei dkhot ba 10. Hynrei ka problem kam dei hukum, ka problem ka dei driver. Ka thong jaka ka long ba pynïap ïa nga. Ngam lah ban leh ei ei. So ka dawa na nga, ka dawa na nga ba nga dei ban ïap. Te ka shim bad ka pynïap ïa nga, dkhot 14 ka ong, ka hukum ka long kaba khuid, kaba kynja mynsiem, hynrei ma nga keiñ nga dei uba kynja, nga dei uba kynja doh ïa uba la die hapoh ka pop. Now, dkhot 15 ka ong kumne. Kata kaba nga leh, ngam sngewthuh, sngewthaw. Ïa kaei kaba nga ngam mon ban leh, ïa kata nga leh, ïa kaei kaba ngam mon ban leh, ïa kata nga ngam leh. Ïa kaba ngam mon ban leh, ngam leh, ïa kaba nga ngam mon ban leh, ïa kata nga leh. Namar balei? Namar ba nga dei ka mraw. Katba ka pop ka ong, ka ong thep phniang, sei pisa. Hap ban sei, ngam sngewtynnat ban pynlut pisa, tang ba thep phniang mynta sei pisa. So nga hap ban sei pisa, namar ba ka pop ka long ka kynrad jong nga. Ngin pule ter ter kham sharum, ka ong kumne. Lada nga leh te ïa kata kaba ngam shym la mon, nga pynkut nia ba ka kali hi te ka dei kaba bha. Okay? Hallelujah. Ka hukum te ka dei kaba bha. Ka hukum ka dei kaba bha, ka kali ka dei kaba bha. Kam dei ka kali kaba sniew, ka dei ka pop kaba sniew. Dkhot kaba 17. Hynrei nga, now mynta nga ïohi ba ym dei ma nga ba leh, hynrei ka da ka pop keiñ kaba drive, kaba ñiah ïa nga. Kata ka dei dkhot kaba 17. Ka dei ka pop kaba don hapoh jong nga, ka dei ma ka kaba control ïa nga. Phi pule ter ter kham sharum. U Paul u ong, ïa kata kaba nga sngewkmen ban, ïa kata kaba nga kwah ban leh ngam leh, ïa kata kaba ngam kwah ban leh, ïa kata nga leh pynban. Hynrei ïa da lade lade, dkhot ba 21 ka ong. Da lade lade nga, te nga sngewbha ban leh ïa ka aiñ, dkhot 22. Nga sngewbha ban leh ïa ka aiñ jong U Blei ha u briew ba shapoh. Ka mut ha u briew ba shapoh jong nga marwei marwei, nga sngewbha, nga sngewbang ban leh ïa ka mon jong U Blei. Nga sngewbha, nga sngewtynnat ban leh ïa ka hukum U Blei. Tang ba ka don kawei, ka dkhot 23, u Paul u ong, tang ba ka don kawei ka hukum kaba pynlong mraw ïa nga shapoh jong ka, bad nga hap ban leh ïa kata kaba ngam sngewtynnat ban leh. Mano? Ka dei ka aiñ, ka dei ka hukum kaba pynkhie im ïa ka pop. Kata ka dei ka aiñ jong ka pop bad ka jingïap. So da kata ka aiñ, bad Paul u ong kumne. Kata ka aiñ ka la ïalap mraw ïa nga sha kata ka aiñ jong ka pop bad kaba don ha ki dkhot met jong nga. Dkhot 24 ka ong kumne. A nga u briew uba la nud khop, uei uban pyllait ïa nga Kane ka dei ka point. Sngap bha. U Paul u ong uei u ban pyllait ïa nga. Sngap bha, shu buh mynta nga dei uto uba don hapoh uto u kali. So nga ong kumne, uei u ban pyllait ïa nga na kane ka met jong ka jingïap. Uei u ban pyllait ïa nga na kane ka accident kaban sa wan ha Mawryngkneng. Uei u ban pyllait ïa nga nangne. Dkhot 25 nga ong, nga ainguh ïa U Blei ba lyngba U Jisu Khrist ba U Trai. Kaba mut kumne, dei U Jisu uba pyllait ïa nga na kane ka met jong ka jingïap. Dei U Jisu uba pyllait ïa nga na ka jingïap. Sngap bha, hynrei ka jingkylli kaba phi dei ban, I mean, ka jingshisha kaba phi dei ban tip ka dei kane. Ka kam jong ka pop ka dei ban pynïap ïa nga. Ka shim ïa ka hukum ka leit pynïap ïa nga ha Mawryngkneng. Okay? Ka leit pynïap ïa nga hangto, nangta nga ïap. Sngap bha, ka khlem. Haleluya. U Jisu u khlem pyllait ïa nga na ka jingïap. Nga ïap beit. Kumno nga ïap? Da ka accident ha Mawryngkneng. Now, kum u Paul ba u ong U Khrist u la pyllait ïa nga. Kumno U Khrist u la pyllait ïa nga? Sngap bha, u pyllait ïa ngi em. Don na, sngap bha, kane ka dei ka point kaba phi dei ban pyllait jingmut bha. Kaei kaba ngan ong mynta, ka dei ka pinnacle, ka dei ka clear duh. Ngan ong kumno, ka dei clear, ka tynrai duh, ka tynrai bah jong kane ka jinghikai. Don shibun ki briew kiba pyrkhat ba U Jisu u wan ban pyllait ïa nga na ka accident. Hooid. Ban shu kren kyllum kumto, ngi lah ban ong ba U Jisu u wan ban pyllait ïa nga na ka jingïap, na ka accident. Hynrei sngap ngan batai bha. Ngi don ki briew kiba ong ba U Jisu u wan ban pyllait ïa nga na ka accident. Hynrei ngi ïohi ba ngam lait na accident. Nga accident beit, bad nga ïap beit. Bad don ki briew ong kumne, to, mynta kato ka kali, mynta kato ka pop, ka pynshong hapoh kali nangta poi Mawryngkneng ïap. Don, bad ki briew ki ong, mynta U Jisu pat u wan nadien. Wan U Jisu nadien u ïohi ba ngi la mynsaw bad ba ngi la ïap. So U Jisu u pynkhie pat ïa ngi nangto, bad u pyllait ïa ngi, kata ka dei ka theology kaba bakla. U Jisu u khlem wan nadien. Sngap bha, kumno U Jisu u wan pyllait ïa ngi na ka jingïap? Kumne, U Jisu u khlem wan nadien da ka Bolero, lane da ka Scorpio, lane da ka Mercedes, ka kali kaba best tam, nangta u ong kiew shane namar nga dei u driver uba best. Hooid, u dei u driver ba best, tang ba sngap ka long kumne. U khlem wanrah da ka kali, kawei pat ka kali ba best. Bad u ong shong hangne. Ngan ïathuh phi ka gospel kam dei kata. Ka gospel ka dei kane, ba u shong lang bad nga hapoh ka kali kaba nga shong. Ha ka por ba nga accident, u accident lang. Hello. Ha ka por ba nga ïap, u ïap lang. U Jisu u khlem wan nadien ban ñiah da kali ba thymmai nangta u bypass ïa ka jingïap. No, u wan bad u ïap lang. Ha ka jingshisha ka gospel, kane dei gospel, u khlem wan da ka kali ba thymmai bad u sei ïa nga nangta ban nang pyllait ïa nga na jingïap. No, u wan bad u shong ha kajuh ka kali kaba ka driver ka dei ka pop. Nga dei u mraw, U Jisu u wan ha ka dur jong nga bad u shong lang bad nga. Bad kato ka pop ka pynïap ïa nga, bad ka pynïap ïa U Jisu jong nga. Ngi ïap lang, na kata ka daw u Paul u ong ha ka lynnong kaba 6. Ha ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 6, dkhot kaba 6 u ong, da kaba tip ïa kane, ba la sahnarphna ïa u briew ba tymmen jong ngi lem bad u. Ka mut haba U Jisu u ïap, ngi ïap lang. Ngan ïathuh phi, u shong lang bad nga ha kato ka kali. Namar kata, nga ong phi ka kali dei ka hukum, dei ne? So, lada phi leit bad pule ïa kane ka logic, ïa kane ka niam kaba nga ong phi. Ha ka lynnong kaba 4 jong ka shithi Galatia, ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 4 u ong kumne. Ha ka ïap ba diang hun U Blei u la phah ïa la u jong u khun jong u, ïa uba la kha na ka briew, ïa uba la kha hapoh ka hukum. So U Jisu dei u briew uba la kha hapoh ka hukum. Ka mut u shong lang bad nga hapoh kato ka kali. U shong lang bad nga hapoh jong kato ka kali. Bad haba nga accident, nga ïap. Haba nga ïap, mano ba ïap? Te u Jisu ba ïap, u ïap lang bad nga hangto. Ha Mawryngkneng. Ym dei Mawryngkneng, okay? Nga shu ïathuh ïa ka nuksa, ha jingshisha nga ïap lem bad u ha ka diengphna ha Kalbari. Okay, ym dei tang kata, now. Ka dkhot ba 10 ka ong haba u ïap, u ïap shisien sha ka pop. Ka dkhot ba 10 ka ong, Roman 6 dkhot ba 10 ka ong, u ïap sha ka pop. Mano ba ïap sha ka pop? Dei u Jisu. U ïap sha ka pop. Tang ba haba u ïap sha ka pop, ym dei tang ba u ïap. Kumno u ïap sha ka pop? Pyrkhat bha, ka driver ka dei ka pop. So, ka pop ka pynïap ïa nga, na kata ka daw ngi ïap sha ka pop. Ym dei tang u Jisu ba ïap sha ka pop. Ka Roman 6 dkhot kaba 2 ka ong kumne. Ka Roman 6 dkhot ba 2 ka ong kumne. Kumno te ngi kiba la ïap sha ka pop ngin im pat ha ka? Ngi kiba la ïap sha ka pop. Mano ngi ïap sha ka pop? Ha ka por ba kato ka pop ka ñiah ïa kato ka kali bad ka pynïap ïa ngi ha Mawryngkneng. Kato ka dei ka khyllipmat ba ngi ïap sha ka pop. Now, ym dei tang kata. Ka dkhot ba 11 ka ong kumne. To ñiew ïa lade ruh phi kiba la ïap sha ka pop. Hynrei ka khubor babha kam dei, ym dei kane ba ngi ïap sah ha Mawryngkneng. Hadien lai sngi, hadien ba accident. Hadien lai sngi jong ka jingïap, u mihpat u Khrist, u Khun jong U Blei. Bad u pynmihpat lem ma u, u pynmihpat ruh ïa nga lem bad u. U pynmihpat ïa nga ruh lem bad u. Kane ka dei, kam dei ka idea jong nga, kane ka dei ka idea jong ka ktien U Blei. U Paul thoh ïa ka shithi jong u sha ki nong Ephesus. Ngan pule lynnong ba 2, ka dkhot kaba 5. Wat mynba haba ngi dang long kiba ïap ha ka pop, ha Mawryngkneng. Okay? Wat mynba haba ngi dang ïap, ha ka por ba ngi dang ïap ha Mawryngkneng, u la pynlong im lem ïa ngi bad u Khrist. Da ka jingaiei la pynim ïa ngi. Bad u la pynmihpat ïa ngi ruh lem bad u, dkhot ba 6, bad u la pynshong ïa ngi lem bad u ha ki jaka bneng ha u Khrist. So hadien lai sngi na kato ka jingaccident ngi ïap, u Khrist u mihpat, bad haba u mihpat, kato ka jingïap jong u, ha ka jingshisha u Jisu um don pop, u shong na kato ka kali kaba ñiah da ka pop, ym dei ba u don pop, u shong namar jong nga. Namar ba u ïeit palat ïa nga, u shong ha ka kali kaba ka driver ka dei ka pop. U shong lem bad nga hangto, ha ka jaka jong nga. Bad haba, amen, haba nga ïap, u ïap lang. U mad ïa ka jingïap jong nga. Ka khubor babha ka dei kane, ym dei tang kato, u mihpat, dkhot ba 10, Roman 6 dkhot ba 10 ka ong. Bad haba u im, u im pat sha U Blei. So u mihpat na kaba ïap. Haba u mihpat na kaba ïap, u pyllait ïa nga na kato ka aiñ jong, ïa ka bainong jong ka pop la dep siew da ka jingïap jong ngi. Sa ba u Jisu khlem wan shane ban ong, oh, mynta mem lah ban pyndep ïa ka hukum baroh kaba ong da u Moses, mem lah ban, me pyrshang ban leh ïa kine. Kam don jingmut lada nga lah ban leh. Kam don jingmut ban ïap lada nga la lah ban sumar hukum. Lada lah ban sumar hukum don jingmut ban ïap. Sa ba u Jisu lada u wan, u lah ban pyndep ïa hukum baroh kaba u Moses u ong. U lah khlem jingduna. Hynrei ka thongkam dei ba u wan ban leh ïa hukum, u wan ban ïap lem bad nga hapoh jong ka pop. Ngan ong biang ïa ka ktien, u Jisu Khrist u wan, ym ban sumar ïa ka hukum. Kam don jingmut ba un wan ban sumar hukum bad u ïap. Kata ka dei ka jingbymhok. Ka daw ba u ïap ka dei ba u khlem wan ban sumar ïa ka. Ka daw kaba u wan ban ïap ka dei ba un ïap lem bad nga sha ka pop. Mano ba leh pop? Dei ma nga. Kaei ka kynrad jong ka pop? Uei u mraw jong ka pop? Dei ma nga. U Jisu um dei u mraw jong ka pop. Hynrei u shim ïa ka dur jong nga. U shim ïa ka dur jong nga. U shim ïa kane ka doh ka snam kaba nga nga don. Na kata daw lynnong ba 8 dkhot kaba 3 ka ong kumne. Ka hukum namar ba ka tlot da ka doh. Ka hukum ka long ba tlot da ka doh. Okay, kaba hukum kam lah ban leh, namar ka long ba tlot da ka doh. Kumno ka hukum ka tlot? Ka khlem tlot jingshisha ka hukum, ka tlot em ka paw ba ka hukum ka dei ba tlot, namar ka driver. Hey, haleluya. Ka hukum kam dei kaba tlot, ka tlot namar ka driver. Ka driver ka dei ka bym leh, ka driver ka dei ka bym ju practice kumno kumno, driver ka bym ju ñiah kali. Na kata ka daw u Paul u ong ka hukum ka long ba tlot da ka doh. Bad U Blei u la phah ïa u Khun jong u ha ka jingsyriem jong ka doh pop. Ka mut u Jisu u wan, bad u wan ha ka dur jong nga, kum u briew ba pop, ïa lade um don pop, hynrei u wan ban kit ïa ki pop jong nga. Haba u wan ban kit ïa ki pop jong nga, Baibl ka ong namar ka pop u la pynrem ïa ka pop sha lade. Mano u pynrem ïa ka pop sha lade? Mano u pynrem ïa ka pop ha ka doh? U Jisu u pynrem ïa ka pop ha ka doh, ha kato ka khyllipmat kaba u accident lem bad nga ha Mawryngkneng. Haba u Jisu, haba nga accident, ym dei tang nga accident, u Jisu jong nga u accident. Bad ïa lade ruh u ïap. Haba u ïap, nga ruh nga ïap lem bad u, u ïap ïa ka jingïap jong nga. Ka khubor ba ha dei u mihpat bad u pynshong lem bad nga ha ka jaka bneng ha u Khrist ha ka jingmihpat. So now, kumno u pynrem ïa ka pop? U pynrem ïa ka pop da kaba u shim ïa ka doh pop bad u ïap. So u pynrem ïa ka pop da ka jingïap jong u ha Mawryngkneng. Bad ym dei tang kata, da ka jingmihpat jong u. Namar lada um mihpat, um lah ban pynrem ïa ka pop. So u pynrem ïa ka pop dei ynda haba u la mihpat na ka jingtep. Dei ynda u la mihpat na kiba ïap. Dei ynda u la mihpat, dei hadien ba u la khie pat im pat hadien lai sngi na kato ka jing accident ha Mawryngkneng. Haba u la mih biang na kaba, kata dei ka khyllipmat kaba ïa ka pop la pynrem. Kumno pynrem ïa ka? Namar la dep siew ïa ka bainong jong ka. So kam don hok, kam don bor shuh mynta ban dawa ïa ka jingïap na nga. Kam don bor shuh mynta ban dawa ïa ka jingïap na U Trai jong nga U Jisu Khrist. Namar ïa ka bainong jong ka la dep siew ha Mawryngkneng ha ka khyllipmat kaba la dkhot mynsiem. So kane dei ka khubor kaba kmen. Ka khubor jong nga dei kane, kumno la pyndep ïa ka hok kaba da ka hukum ha ngi. Dkhot ba 4 ka ong kumne, ngan pule sha dkhot ba 3. U la pynrem ïa ka pop ha ka doh, khnang ba ka hok kaba da ka hukum yn pyndep ïa ka ha ngi. Kaei kata ka hok kaba da ka hukum? Ka hok kaba da, sngap ka dei kane. Ka hukum ka dei bakhuid, nga dei u bymler, nga dei u batngit. Namar nga dei u mraw jong ka pop. So nga dei ban ïap. Hello. Katkum ka hok kaba da ka hukum, nga dei ban ïap. Ym dei ka hukum ba pynïap ïa nga, hynrei namar ka driver. So ka hok kaba da hukum ka, I mean, ka, I mean, ngan ong kumno, ka dawa ïa ka jingïap namar ka driver ka dei ka pop. Namar ka kam jong ka pop ka dei ba pynïap. Nga kren shi kren kane khnang ba kan rung sha phi ba sngew. Now, ka hok kaba da hukum, khnang ba yn pyndep ïa ka ha ngi. Mynno pyndep ïa ka ha ngi? Ha ka por kaba U Jisu u ïap lem bad nga. Ïa kata ka jingdawa jong ka jingïap, I mean, ïa ka jingdawa jong ka pop la dep siew. So kato ka kali kaba thmu ban pynpoi Shillong ïa nga, kato em, kaei ba jia phi tip? Ym lah shuh ban repair ïa kato. Ka neh sah ha Mawryngkneng shi junom. U Jisu mynta u sei, u shim noh da ka kali ba thymmai. Ngam tip ne u ïoh. Tang ba kata dei ka ktien U Blei. Kam don pa Baibl, kata dei tang ka nuksa phi sngewthuh. So Jisu u shim ïa ka kali ba thymmai, u pynshong ïa nga ha ka kali, bad mynta u ñiah u briew ba thymmai. Um dei shuh uto u briew ba la kha ha ka doh, I mean, hapoh ka hukum, u dei u briew ba la pynkha shajrong ïa ka hukum. Mynta ka jingïaid lynti kam dei shuh nangne sha Shillong, ka jingïaid lynti ka sdang na Mawryngkneng sha Shillong. Namar ha shiteng lynti ïa kato ka kali la phrai, ym long shuh ban repair. Baroh ka neh sah hangto, haba mihpat ngi mihpat u briew, ym shuh hapoh ka hukum. Haba U Jisu u mihpat, u mihpat ym shuh u briew hapoh ka hukum. U mihpat u briew uba shabar, u briew uba shabar na ka hukum. U briew uba shajrong, kham shajrong na ka hukum. Um dei shuh u briew ha ka hukum. Bad haba ngi mihpat, ngi mihpat ym shuh ki briew hapoh ka hukum. Na kata ka daw u Paul u sdang ban ong, hynrei mynta ba la pyllait ïa ngi na ka hukum. Hangno la pyllait ïa ngi na ka hukum? Ha Mawryngkneng. Mynno? Ha ka por ba accident. So haba ngi la ïap sha kata kaba la jubab ïa ngi, ngi la ïap sha kata kaba la jubab ïa ngi. Kaei ba la jubab ïa ngi? Ka kali bad kato ka driver. Ngi la ïap sha kato. Bad kato ka khlem mihpat, ka kali ruh ka khlem mihpat, kato ka driver ruh ka khlem mihpat. Ka ïai sah, ka neh sah ha Mawryngkneng shi junom. Kaba mihpat, uba mihpat, kiba mihpat dei U Khrist bad ma nga. Khnang ba ngin ïoh shakri ha ka jingthymmai jong U Mynsiem. So na Mawryngkneng, ym dei shuh hapoh kali. kaba ñiah da ka pop naduh Mawryngkneng sha Shillong ka dei ha ka kali bathymmai, kaba u nongñiah dei u mynsiem. Te kumta, kata ka hok kaba da hukum la pyndep ha ngi. Ki bym ïaid katba kum ka doh, hynrei katba kum u mynsiem. Mynno ngi lah ban ïaid, I mean, mynno la pyndep ïa ka, la pyndep ïa ka hok kaba da hukum ha ngi, ka khyllipmat kaba ngi sdang ban ïaid, ka khyllipmat kaba ka kali ka pra ha Mawryngkneng. Bad ka khyllipmat kaba ngi mih pat na tu hadien lai sngi, kata ka dei ka khyllipmat kaba ïa katu ka hok kaba da hukum la pyndep ïa ka ngi. La pyndep ym dei da ka jingleh jong ngi ïa ka. Ngan ïathuh phi, u Jisu u khlem mih pat na to, ong te kumno mynta, phrai da kali ym long shuh mynta. Te to ngan leh kam ba ngan shna beit ïa kane ka kali, ngan pynlong thymmai da ka. No, u khlem leh mynta, katu ka kali ka neh sah hangto. Ban leit sha Shillong, ngi u Jisu shim da kawei pat ka kali kaba thymmai. U Jisu khlem wan shane ban pyndep, ban ñiah da katu, ban ong, da kane ka pop kam lah ban ïalam ban pynpoi Shillong ïa ngi, da shu pha pop nangta ngin shim biang ïa kane ka kali, ngan leh kam ba ngan shna ïa kine ki seat, kine ki tiar ki tar baroh, nangta ngin leit biang ïa kane ka kali. No! Hangto ha Mawryngkneng, kato ka kali ka pait phrai kumto. Ym long kali shuh. Ngi mih pat hadien lai sngi. Da ka ngi shong ha ka kali bathymmai, kaba mynta u driver ym dei shuh ka pop, u driver u dei u Jisu. Ngi lait kumta na ka pop, ngi la ïap kumta shisien sha ka pop. Ngi la ïap sha ka pop shisien ha Mawryngkneng. Bad u Jisu u long driver bathymmai jong ngi mynta. Bad ngi la lait na ka hukum shisien lait. Ka Baibl ka ong, khnang ba ïa ka hok kaba da hukum ban pyndep ha ngi, ki bym ïaid katba kum ka doh, hynrei katba kum u mynsiem. Mynno ngi ïaid katba kum ka doh? Ngi ïaid katba kum ka doh dei kato kaba ngi sdang na Jowai poi ha Mawryngkneng. Kato dei ka jingïaid katkum ka doh. Ka jingïaid kum ka doh, ka jingïaid katba kum ka hukum. Ka jingïaid katba kum ka doh ka dei ka jingïaid kaba hapoh ka hukum. La pyndep ïa ka hok kaba da hukum ha ngi, ki bym ïaid katba kum ka doh, hynrei katba kum u mynsiem. Sngap ha, ym shym la pyndep ïa ka hok kaba da hukum ha ngi da kaba ngi leh ïa ka hukum. La pyndep ïa ka hok kaba ka hukum ha ngi da ka jingïap jong ngi sha ka shisien ïap, bad ngi mih pat ki briew ba thymmai. Bad ïa ka jingdawa jong ka baroh la dep siew, la dep ïap ha Mawryngkneng. Bad mynta ngi long ki briew kiba thymmai, ngi sdang ïa ka lynti kaba thymmai na Mawryngkneng sha Shillong, u driver uba thymmai, u Jisu Khrist. So, ka jingsiew, I mean, ka hok kaba da hukum ym shym la pyndep ïa ka ha ngi da ka jingleh jong ngi, da ka jingpyndep jong ngi ïa ki niam ki rukom kiba ka hukum ka dawa. Namar da lei lei ngim lah, namar ka driver hi ka dei ka pop hapoh ka hukum. Bad u Paul u ong, uei ban pyllait ïa nga na kane ka met jong ka jingïap, na kane ka accident? U ong, long ba la kyrkhu ïa U Trai. Ba u ong, da u Jisu Khrist uba la pyllait keiñ ïa nga. U ong, da kane ka doh, da kane ka doh nga shakri ïa ka pop. Da kane ka doh nga shakri ka pop. Mut da kane ka doh, ka mut ngam lah ban leh, nga shu kohnguh ïa ka pop katba ka ïalam. Hynrei da u Mynsiem, da ka aiñ jong U Blei, nga shakri ïa U Blei. Oh, ngan pynkut kumno to? Sorry, nga klet ban ong kumno to. Dkhot ba 25, nong ba 7 dkhot 25. Nga ainguh ïa U Blei, ïa U Jisu Khrist. Mynta keiñ, da ka jingmut jong u briew ba shapoh jong nga, nga shakri ïa ka hukum jong U Blei. Hynrei da ka doh, nga shakri ïa ka hukum jong ka pop. Kaei ka hukum jong ka pop? Kato kaba ngi ïaid na Jowai poi ha Mawryngkneng. Kato ka dei ka hukum jong ka pop. Kaei kaba jia ha ngi ka dei kane. Ngi dei ki briew kiba hapoh jong ka hukum. Mynta u Jisu u wan bad u pyllait ïa ngi na kane ka hukum shisien pyllait, da kaba u ïap lem bad ngi ha Mawryngkneng. Da kaba u ïap lem ha ka diengphna ha Kalbari shisien ïap. Bad u pyllait ïa ngi nangta, ka hukum, u pyllait ïa ngi nangto. U khlem repair ïa ka. Ka sah, ka ïap sah hangto. Bad ngi long ki briew kiba thymmai. Ngi ïaid naduh Kalbari ha ka lynti bneng shi junom bad U Trai ha ka jingshakri kaba thymmai da U Mynsiem. Haleluya.